ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ka Frank Motors. Kamon ban long slur ringkat bat kaman ba Shongkhia. Kasyong ha ka jinglong scam bat jingjit bastard jongi. Katata Harrier ka kali ka bansan ya ka lintiya jongpi kala banlong ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi leni phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khandai hinyo lai. Ka Menteri Sarkar ka Bapet ya katanat ka kot ka khia jong ka Sarkar Jilla ka Dr. Maisel Amperine Lingdo. Ha ka nyu tarik unok pra arjar arpulai ka lahir jurip ya ka mau kerwat Civil Hospital bat syongru ya ka jingyalang perkhat kam bat kinong tre ki doktor jong ka ne ka hospital. Ha ka ne ka jing jurip ya ka ne ka hospital la senran lang ya ka menteri. Da ka additional deputy commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District ka kong YR Maulong. Ka Director jong ka Health Services ka Dr. H.C. Lindem, u Medical Superintendent jong ka Civil Hospital Maukurat u Dr. Wanbutmi Sutnga, u District Medical and Health Officer Dr. F.R. Lartang bat giwe-giwe. Motivation. Suppose normal delivery we get 8,000. So we buy something 800 to 1,000 we give them back. So now suppose if they come for CS, and the NHS package will be at 4,000, then we can increase. So it's like a give and take. Only which we should not money. That's very Something like that. So we are. Can't you imagine this? This is our geriatric. What's that geriatric? Also, we are innovating that. Here we don't have geriatric because we live in a society where semua itu adalah using this as a postnatal as a rule but we have to public activities. Last 2 weeks, how to set up the equipment, the Hands-on. hands-on. So, don't faint on the table. We see the movies, no? The movie, damn. We should have minimum of 3 to 4 people They change, then we enter from the Sterile. sterile, we open. And then they come from here. I find the PC yang kami ketua filtration room, ketika series report mereka kan untuk labor room. So there we will have Yes. jangan jemput Waste. jangan jemput labor room. We also take the pictures, laundry room. Look at that. Put to good use. You see, so they were resisting as I said. One of the most dynamic surgeons. Yeah. From? Ultrasound. Is gentle. No. But they speak gentle. Doc, excellent. Here's the opportunity. Very good surgeon. So you do all surgery. You have ngadap ta kajingkemen ke bakraw baha ka step ngayo banwan siya ka Southwest Khasi Hills District hakaba ngayo bangan wan kmi dalam pijong hikman ya kajing pentri kam ya kanega District Hospital Civil Hospital mau kerwat kini ki doktor ki latrei bor ba shisha hakane ka hospital but hapdeng ka shipho punai PUE ba kane ka hospital temai kalak dai shisha kata kajaka ai sumar ka bapura ka bapaka da ka bantagi nong jong ka Southwest Khasi Hills deban ai burom ye Dr. Sutnga
Devan ai buromi sister Karbi ya kajingla kajongki ban hapo ipor ibalingkon ban pentrei kam ya kani ke hospital katni kani ha kajing pet junga ngalalet ki hospital ki bepun pa ha ka state but ngadei ban ai certification as a model hospital ya kani ke cakang ni mapi ki nong snong jong kani ka than west southwest Khasi Hills wan shakmat ban shim ya kani ka kabu kabalawan lam dai doktor but EMS jongi superintendent of nursing jongi ha kani ke jaka ai sumat ngalayo ruban shim ya ka review kandit but DMHO doktor latang ineru ide ibe leader ibala ha ka jinglong doktor ka jong ha ka jinglong administrator ka jong ilala by in supervise ya kiniki sub centers ki PHCs ki CHCs ki bedon saudong jong pi hang ni po southwest Khasi Hills ka sarkar kalayo iba las ngodei menta banra daki sub centers lani kita ki health and wellness centers sya kita ki jaka ki ba omla ban poi da ka jingsuk ne da ka kali kumbanga UI mga hakatu ka kaipot bala submit da DMHO nyau po kundai tali ki shnong ki ba ha kani ka southwest Khasi Hills jinjar ban poi jinjar ban kendo jinjar ban ra ya ka jong kani ka medical outreach jong ka jala ka jongi menta kasngi ngan let dalade syakaway na kita ki jaka ki bajinjar ban poi sumat kum bagi ong ngahabyat kum ba ar kentai ban poi sya kata kasnong mau kerwang mau kerwang di ngin play ya kaway ka sub center hang the but honorable MLA rengkat but DMHO but staff ki jongi ki ban let naki niki administrative quarters baro ngakwa man hi namar bang ngakwa bantip ki bagi beliau syakatu kethan ki shem but ngasngau ba kani kandai ka sinjam ka baningkong ka ba nga kom kata ka menteri jong kani ka sarkar ka bana jet do pat ba ban lek ban ya sat na ka tau pat ba but namar baki don kini ki difficulties ngin hap menta ban perkhat kumno ban penpoi ya ka kot ka kya syak itu kita ki berjenjar ban poi da ka kali ngila perkhat ban introduce ya ka drone technology ban ra ki dawai syak ki sub centers ki ba jenjar ban ra da kamen ngila dep ong ba ngin train ya ki nong pen kha khon kita ki dai ki khot akari India baro ban pet ba kini ki dai zru ki yo ya kata ka assistance kumbashi hajar tengka man ba ki ban lam bi kini ki me ki ba armed ha kini ki centers ki badan ha ki tu chaka ngin train ki dais in I incentive ki dais ngi don kam ye ki trailang jong ki ashas namar ba ha ka report ba I DMHO ka southwest Khasi Hills district ka don kata ka challenge ka bakraw ha ka ba pun ki kelung kim lek man shim ye ki tika hapo kasi hajar sngi jong ka jing im ka jong ki but kini ki tika ki de ki lat penyada tinga kemen shibun bangayo ban ye shong ban ya khana ban ki kes yuru ha gani ka por kita ki pressure groups kita ki kti kadiang ki kti kamon jong ka imlang ka salang kini ki shipai jong ka kes yu ngi kwa ya pi ban ya ram ya ka health system jongi ban kiu iran one tang ban kren syapang ki jinduna nrei one ru ban partner ban ya betin kti lang ban ngi ka sarkar ngi don kam ban kren syapang ki high risk pregnancies kita ki kni ki ba ki don kita ki jing jong ka jing im ka jong ki por ba ki khakhon kani ka hospital bantang hap pen state wood ya ka blood bank unit ka jong ki ka blood bank unit na ka innovative practice jong kani ka jing ya yalam shakmat de jong EMS jong kani ka hospital ilala ban lam ya kata ka blood bank unit bat la sedang ban petri kam ya ka nrei don kam ban ai pisah susu namar la da pikran syapang ban operationalize ye kini ki
operation theaters. Ki operation theaters ki bolong exceptional ha kani hospital. Ngakan mau ngadang let support nong ston bat ki NGOs ki pressure groups na po nong ston ki tnum marai gitu ki machines siya kani gajaka nreng na mentakasngi nga nawan siya kani gajaka nga yui balang pendon kambhay gitu ki machines ki balek sin namar bampatla ban operationalize ga MCH atay nga taray gajing malam ya gitu ki equipment siya ni kalong ka bonus ya kani ka hospital ka bonus ya kini ginong sok snong jong kani katan kemen shibon bahapdeng kami ka bakriat kami amin kasngi ka bakriat kasngi ka baslap ngayu ya kani ka ray of hope ka jingshai jong kani ka hospital bat akit bok kit yang ya ginong sok snong jong ka southwest Khasi Hills yatra ringkat bat ka sarkar habadon kijing wan banginya khana banginya keren gilong ke sarkar ka baslap ke sarkar ka badon ka commitment kata ka montrace ngobhalang nget yang hapding kijing ki babun kat kani kijing penkela ban ngin yele kat bala ngin yarap yi doktor ban ra ya kata ka waste management ka babiang namar baki ki dawai ki dashin ki bami nang ki bahap ban dispose ne ban bread akro ko biang kataru kadang don kamang ni kapadon kamang ni penkre bud ya ka blood bank kapadon kamang ni kalong one amshu ki doktor ki badi ki specialist pi don pokma ni hospital pi don i doktor i bas start ma i badi surgeon dang kena i doktor rei la le haki shipu bnai ngai i la le kandai spatuli ki surgeries ki badi atau pitip mau pergi nong ke southwest by ini surgeon ila lihat tadi ki surgeries te ngidon kam ruban pet ba kita ki doktor ki badon kam ban lam no good anesthesis badon kam ba kapor bale ya kata ka surgery mo nadula syai pin sadon ki big surgery sa kaniga hospital kamut mangan sadon ka CS habak hakon bat pajenjar ikme batla pan poi sha kajingdu jo kamatsim ladadon kam cesarean section kinle no ek cesarean section sangne bat nga ai kuble ye kini baro kita ki maulan nai jong kajat penriu ki jongi ki bawan ban 3 months ngobhan nadu badot not ban penkiu ka kwat kakya kani hospital pila dai lupa ke model hospital ngam dai ke expert nga UI ngampat UI hospital kum kani ngalale kan pun tu ki cakap ngatarai stop ko ka hospital ka mga UI ka balik pa ka ba ngadahun kata ka de ka Jinjal district hospital that is also doing very well mentangin moromot no ya ka civil hospital Shillong civil hospital Tura but ya ki wiki hospitals ha ka ba ngi UI ka don ka potential ngadang sudah buan na po nong po ngadang sudah buan na nong ston but hakalentiyan ke jonga ngalapan IP ke certificate pakan di hospital you're doing very well rekendong ya kan di hospital ai pakan long ke jing ai jing im jing ai jing shai yakin nong song song jong ka southwest Khasi